Kubor nakashlem jong unongsan hima. Ka Southwest Khasi Hills District Cricket Association kabanpau ka jing sngokhya ka bajur halor ka jing kno bomdon nongrim jong wei urang yele kai cricket jong ka Southwest Khasi Hills District ya ka Meghalaya Cricket Association hakilat pathai khubor kini khindiat sngi beladap bagadon ka jing le politik da ka Meghalaya Cricket Association hakabede ba kamjit rangile kai ban mi khmat ya ka jila usamla divention lingdo ulekno ru bagadon ka jing bam sap ka bajur hapo ka MCA dak bependrung rang yelek kai deki barjela bat shimpisa hadu sanlak hendu lak tingka katba kedon pat kejing le shiliang khmat yaki rang yelek kai trai jela hakbede bagani nakaliang ke Southwest Khasi Hills District Cricket Association mendakasni ka 400 tarik unaitung arja arpasan kalasyong ye kejing lang bakerki apo mau kerbat bat yo ban pensyairu hakbede bat ketika kam uba bantai bor lingdo president bat uba bakhan nong state secretary habakran shikila pathai khobor kilethu Bayu udiban sian lingdo berlaingut kibaipat ke association kalapha ban mi khmat shakat trial bala penong de MCA Hajagi Road Assam nadu ka pratarik hadu shphotarik jeliu arhajar arpusan bat katkum ka jingpet benya lingba ketika trial uni urang yelekai shimnala bani lekai bha bat kumta uklamsha ajiet hakathup jong gejela halor ketika jingkran jungu hakilat pathai khobor nakalyang ka association kalaban pau bakamdon kunu jingtip hendai kedai jingle shimet jungu bat le se kedai nakadaw ba sha ajiet la ongkilong yalam ka association ka Southwest Khasi Hills District Cricket Association ka Panmap ru ya ka Meghalaya Cricket Association baka kumpha yuti urang yelekai shaka trial ka bawanra banba ne ka jingle ran ka association ya ka district baro ka wei bat ka blakta amat yong ru ya ka MCA ka association kalarai ru bakamdon kunu jingket kli uti urang yelekai lada ka MCA ka shim da kunu kalinti hakbede bagate ka jingle jongu nakaliang jonga dapat pau ka jingpan map ya ka Meghalaya Cricket Association managaling ka district jongi daga jingbom boy berkhat daga jingbom tip kala kumpha yo ne player man represent ka district ka jingshisha baro ka longba new player uju yale kai bha po ka district jongi but don hok udei hok ban yo ya daga lat ban represent ka district jongi ha ka ne ka trial jonga jilla den rei daga jingbom boy berkhat bakin sami ki bakum kini ki ngim julap bakan don ke bakum kata ngayaro aga jing shisha ga jingla jo Meghalaya Cricket Association kini isnam hagisnam ki bamanswa ngim judon ki trial ngim jud da khamdon ki trial kham tam en bagi senior team den rei menta bane ki ailat bat ki plilat yangi ki district association bagin pha ki player ki batmai ban trial nang ta state team iso comment adu kata ye jingle ka MCA but ya kan jing kno jung ne player ban ong ka jing bakadon kata ka jing le siliang khmat nakaliang jung ka district association ngimla ban priang namar ngilap bahagi we ki category ki don ki player ki jongi na po jung ka district ki bala yo lat ban represent ya ka district ya ka state team nakataw bagi perform kumha ka under 23 ni don menta we player na po jung ka district jongi but kamtam lei ha ki ka women's category ha ki category ba pair ni don ki player na po kaniga district jongi kadaw golong ba na kadaw ba don ki trial selection but lingba jugi ni trial selection kumba nakaliang jong ka Meghalaya Cricket Association shat pendon kam yo application cricket heroes de na ka jingdon kita ki records la chiti ki player tingila ba kamjudan kata ka jingle siliang khmat ka jingle thok lani ka jing siu pisa kuma kno ro ne player den rai kumangila phagi we category ro kumka performance jogi khna kumtaru ki shajit nagam taka state team den nagaliang jongi sai senpan isngo ban pan ma bi MCA ya ka jing bakla ka jongi bagi kumpha ye ko kumune player bala wanra ban ka jingle ran ya ka district ka jongi lo wanra ban ka jingle ran kepala kata shisha ya ka cricket hapo jong ka jela ka jongi but te hadir ka khubor ba mi menen kasngi hagwede ba kajing thamadam ke jong wei players jong ka district jongi kebede ba kajing siu pisa ban yom nikmat ya ka jela hati lempung cricket
Di nakling jongi ka district association ni penpau jing saukia but imdan bentai habidai ba kami kakam but kami kakam kabasimet ke jongu but kini ki baro kimi hadin ba hanu kunai bladep nakling jongi ka district association nilayo wan pha taungut ki senior players nakumta ban like represent ya ka trials hangte apo jagirut ka pelapan bed ka Meghalaya Cricket Association kadai nyaw hadu sportarik tikila don sangut ki players nang ni ti kai ka bangi tip dak basai kolong ba hakati ka ye jingjit ya ketuka selection trials kamdon kanono ka jing ya siliang lane kamdon kanono ka jing pe siliang ya di players ya tip saya kata but niti bro ba ka performance yang new players ba dang suai media menen kasni uklemla panela kai nrai kampat ba udai hok banio hapo jong kastip tim kata kedai ka ba naklian jong players bukan but hari juga poru wong rupa kajingjit players naklian jong kajingjit player naklian jong ka MCA idon ki players ki ba nabar jela ki ba ai pisa tamban yo hapo jong kastip tim dikata kalau ka bom long bat ka bom ban pediang bat kane ka jing ong jung kadai ka ba klem kano ka jing pencisa bat ka kta isya yang i ka burom jong ka association bat ka kta isya kinong elam jong ka state barakawai bat yaki sama napo jong kane ka district jong i pada ka jeli jong ka cricket hapo jong kane ka jala Hadian ka jingmi ka kubor na way player ubadai na po ka district jongi na kaliang ng Southwest Casehill District Cricket Association iladon ka jing snokya ka bahadu kata-kata namar ka jing let jongu shakilat patay kubor bat ka jing keno ka jing kento ka bau keno bat kento ya ka Meghalaya Cricket Association kalakta hadu kata-kata bat kalakta ru yang ka District Cricket Association tinakaliang jongi ka District Cricket Association ngila khot ya ka jingalang ka bakerki mentaga step but ngila shimru iki katto kat ni girai ki banga kwa anagaliang jong General Secretary jungi baun ai iki girai baun kren na bay David girai ki banga anagaliang jongi ka association ngila shim ha ka meeting ki banga sulong shen ngindon kanono ka benta habede ibat kane gadi tang ka kam simet ke jong new player ke pelami hadin ba klem sajid hapo jong ka list jong kilai po harwood ibala penmi da ka MCA te ngindon kanono ka jingkit kli but jongi ka Southwest Casehill District Cricket Association ni penpau bangidon hagaliang jong Meghalaya Cricket Association lada kan shim lanel kan le ya kan wono ka benta ka bayade baru new player ku bala ong mene ngimdon kono no jingkit kli ringin kersan ni ka MCA kat paga shim ya kan wono warai ka bayade bat kan ka benta bat lada ka MCA kasim ya kanono ka benta ha ka bedai baru new player naklen jongi ka association ngimdon kanono ka jingkit kli